Myntri Rangbah do Jongkari Narendra Modi mentagasngi ula ong baki Kompani badang shusdang lani ki start-up Jongkari India kila sakhi ya jingkil state hak bala la ban aikam aijam ya ki spa ngut ki brio hak ba kila la ru ban penkela ya ki Nongwad kam wat jam syaki nong aikam aijam ula krani kini ki kintien hakasngi penkot ya ka start-up mahakumbh kabadai ke program kabalai ski linter hak balawan ban ya shimenta de ki spa tli ki start-up ki nong bei tingka ki kinhon nong mikmat bat ki wei na palat ship hautli kiri umudi ula ongru ba ka India kawan balai na kiri ki badoni ki start-up ki ba bon tam ha ka perthei dak ba banjor ya ki jingthrang ka sarkar ban pelong ya kari India kari ka balaroi lane ka viksit Bharat hapo usnam arajar sa phnyau umodi ula ong baki program kum ka start-up mahakumbh ki longkum ki sinjam ki ba kongsan e ban pen orlong yakini ki jing phos new एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में इंक्यूबेटर स्थापित करने का अभियान भी चलाया। हमारा स्टार्टअप इकोसिस्टम सिर्फ बड़े मेट्रो शहर तक सीमित नहीं है, ये देश के 600 से अधिक जिलों तक पहुंच चुका है।